Presiden Jonggasin Iohpdiang Waitho Jantia uba OR Challam Dangshan Iohpdiang Khusnam Sanmaan Patra aja apusan bela penkup daka Vivekananda Kendra Institute of Culture ni VKIC lasame kene Khusnam ka live hoi trip ko la lingkot aja apusan ha ka jung rakhe ya ka foundation dia ka ba apra bala pelong ha Guwahati Medical College and Hospital Auditorium ha Bahangaghar Habakren shkilap thai khubor uba Challam ulapen pau ya ka jing yaro ya ka VKIC lo ka jing trei jongka ya ki kam ba dei bat ki imlang salang ban pelong ya ka jingwat bania Iohpdiang ki jai benriau ka than chatela mingi jongkari ba ka jing trei jongka ban penne ya ki riti dostro jongka than Kamten ni hai ni wo pemana wo khana ba hai jing ni to ga jing la lu ti ga yonga chagatai ka organization ka wa ma ga ti ko wa now shook of you wa ki representative na ki state ki wa per yonga India lang ki tu ga sni hagatai ka program